Kawei ka video ba la ïoh ring dur kaba la saphriang stet ha ki social media la sakhi ba uwei u pulit pynïaid kali u la shah pynibor ha ki arngut kiba la tynrah beit khlem jingsalia wat la u la pyrshang ban bat ïa ki. La sakhi ruh lyngba kane ka video ba une u pulit u la shah patan uwei pat u nongbud jong katei ka kali katba u dang pyrshang ban bat ïa katei ka kali ban ïakren bad ki. Ani peit tu jingkhlem raiñ ni. Ai! Ni jingkhlem raiñ ni ka kali te phi la palat. Ïarap seh leh ba, ïarap balei kumne. Peit jingleh heh, peit mut tynrah seh u pulit bapli. Nga te khlieh ïarap seh, nga te la shon dur nga leit ai hapoh pulit mynta. Peit shatei peit. Te ïarap seh, balei kine Khasi kim ïarap te. Ïarap leh, u ki leh ka kam ym dei te leh.